khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kat dang ïaid ki sngi ki por, ki kyrtong bad ki seng kiba thmu aireng ha ka election MLA na ka Raliang constituency ki la nang kiew bad ki la nang bun, bad haduh mynta ka long kawei na ki constituency kaba bun ki kyrtong. Ïa ka Raliang constituency la mihkhmat da u Bah Comingone Ymbon na ka NPP, bad ki kyrtong haduh mynta ki long u Bah Lakhon Biam na ka BJP bad u Bah J Trelang Suchiang na ka UDP. Mynha ka 20 tarik u Nohprah 2022, ka seng PDF pat ka la pynbna sa ïa u kyrtong jong ka, kata u Bah Shemhok Garod uba long u MDC barim jong ka constituency Nangbah. Ka PDF ka la pynlong ïa ka jingïalang ha phyllaw ïing u Shemhok hi, kaba la sakhi da ki paidbah babun, da ka jingkmen jingshongshit, ki la pdiang sngewbha ïa kane ka seng, bad ai khublei pyneh bok pyneh rngiew ruh ïa u kyrtong jong ka u Shemhok Garod, ha ryngkat ka jingïadon lang u Banteidor Lyngdoh, Myntri ka sorkar jylla uba long ruh u President ka PDF, u J Basaiawmoit, Vice President PDF, ki riew rangbah na ki shnong bapher bapher, bad kiwei. Ma Shemhok, da em ki jingïatylli. Arngut ki ïa u wanrah ki jingïatylli hapoh ka shnong Nangbah. Ïa u pynïohi sha ka pyrthai, ïa u pynïohi sha ki khon ïa ka constituency ba i thrang ïa ki jingïatylli, ïa u wanrah ïa ki jingjop. Ma Mon, da ka sñiaw rit, da ka sñiaw khian, sñiaw bha u ïeng phi ni, ïa u buh ïa ki jingïatylli, phi paidbah sñiaw bha ïa shondur ïa ni, ïa phi ïa post. Sñiaw bha shondur ïa ni, ïa phi ïa post pait, i dei tylli, neibynta ïa phi ki paidbah, neibynta ïa ka shnong ka thaw. I arngut i Ma Mon Dhar ong nga, u Ma Shemhok Garod, u em ïa ki jingïatylli, u kreh lang i, bad u kreh shitom i, wanrah ka jingjop ïa ka party PDF ha kane ka constituency. Khublei shibun Ma Mon, ïa ka jingsbun, bad ïa ka jingmut, ïa jingpyrkhat ïa phi, neibynta ki paidbah ki maya ki ïong i. Ïohi sakhiat, wa ka constituency ïong i sah chra ko. Sah chra constituency haduh katte katte, ki paralok ki wan sha kane ka shnong ïong i, te ïoh phi ïoh ki luti ki syngkeiñ, ha kane ka shnong Nangbah ïong i. Me ka roi ka par em dei ka kane ka shnong. Da ih chra ïa kane ka shnong, katto la ka 15 snem. Ih chra ïa constituency, la 15 snem. Katba kam te ni por nga ïeng ïoh, neibynta ïong phi ki paidbah, neibynta ka roi ka par. Paidbah, nga ju ong ïa ini kyntien. Lada man u khynnah chare masi le, em i shibut. Lada man u waheh chnong le, man em i shibut. Lada man u malik le, em i shibut. Lada man i, katba man i le, em i shibut. Katba kam te, phi kam ki khian ki diaw. Hor sñiaw rit mynsiem phi, man em kita ki high level. U pynteng ki phi, hor sñiaw khian mynsiem phi, neibhah ha ka election, toh ready thaw kilo. Hynrei ni ñiaw tylli, kam u ma phi ka tynne, wa, u khnam da dap, da psiah ar tylli ki byrthoh, da dap u khnam, kan wa ki khian man, da psiah ki spah tylli le, u dap u khnam. Paidbah, nga sñiaw biaw i mynsiem ïa nga khajiak. Wa kwah u pynsñiaw ïa phi ha ini por. Ha jingskhiat kane ka jingïalang, u nga mut u man. Kane ka jingïalang u man ne hini, ym toh u man ïa ka hini, da ïoh phi ïoh i thaw i kynroh i kynram, i thaw i ba khian. Ka pan bor na ka Balang Presbyterian. Wa u man ïa kane ka jingïalang, haitai hajan ïung ma Kyrmen hitai. Hynrei u sñiawsih u ong wa ki nongïalam chnong ki ong i. Sah ki ri nga u pynman ïa kane ka meeting haitai. Ong ki hap pan mit ka permission. Nga ju sñiaw ruh boi pan permission. Katto la 50 snem tam ha. Ïa ngi leh election hini, ju kyrchan u ma Kyrmen Susngi naduh snem 98. Ju sñiaw re. Kata ka aiñ ïong chnong ïong i, ko boi pan permission, hawa em ka jingïalang, chi katto. Nang ha kane ka kynti u sñiaw, wa em kata ka boi pan permission, manda wan ka party BJP, ha kane ka chnong ka ïong i. Ïong i, ki paralok ki man Khristan shatai hapoh Presbyterian nga ne step nang ong ïa ki, pynïam step man ka wi da. Manda man ïa seng phi di thaw phi leh hap boi pan permission. Lada ïa bru pynïam step man ka wi leh hap pan permission ka BJP. Ki ong ki jan, beh ki nga nitai, man ka jingduh nong ki ong nga na. Hynrei ym toh ïong i kante. Nga nin mei da bun ki paralok ki phone ïa nga. Napoh Presbyterian nitai ong sñiaw ur ai sha beh mi hi thaw dam mi u kyrchan leh. Ha kane ka kti u kyrchan ïa me, neibynta i ba ïoh u patai ïa me. Sa leh beiñ me, ha ka jingpor. Ka kano kam ta ïong i, ki paralok ki maya yong nga, hooid i man ki rit ki ria, i man ki khian. Tang lada khian i leh, em i ka bor. Ka sorkar leh i ka kajuh ka hok. U leh election i leh i ka kajuh ka hok. U thap vote i leh da i ka kajuh ka hok. Ïoh lad i u ïa parom u ïa khana. Ïoh lad i u ïa share i nui nui jingeh yong i. Bad u wa kloi u wai duwar ïa i. 12 kynta i sngi, 12 kynta i miet. Dang wai duwar u i. Lada i miet lada i em jingeh i. Ma ïarap i te u kloi u wan bad pdiang u wan bad pdiang u ïarap ïa i. U ong ïa phi paidbah chna jngai. Jied bha da sli bha ïa ki khmat ki yong i. Dien dien phrang phrang. Chwa wow jied u yong yong mi khmat u yong i. Khia chiliang. Mynsiem sha u rit pynïoh ïa ki long ngeit i ïa u ma Shemhok. Kata ka dkhot ko nyngkong. Kharos ka PDF party toh ka party riewlum yong i. Ale kyrshan dei lang u nangku ka jaitbru yong i. Chirup yong i to ïa tylli ïa chon ha mombati. Vote wa kordor ka yong nga yong phi ale ha ma Shemhok to ïa tylli. Ong u ma Shemhok kamni wan. Lok ki wa maya ale wa nga ïa tylli lang ïa i wa bha. Ïoh i ïa chad kmen kynru wa tymmen chon i ka chap yong phi ha mombati. Baroh yong i ha ka constituency em i hi dum wei hi lyngngoh kane. Chibun ki wa che hei mo yong i rah i dei ding mombati. Ham chah pynbeit ham chah ïalam bakla ka vote wa kordor ka yong phi ka yong nga. Han ong ki i phi ki low level ïa khun i wa ki high level. Kini da i ktien umi. Ka jingma kap hynrei ym don mano mano khamtam na ka liang jong kine ki party kiba heh kiba pyrkhat beit tang ïa lade shimet. Ngi ju ïohsngew ïa kita ki high level. Nga ong lada ka PDF ka don kti ha ka high level, nga dei nyngkong nga ban mih noh na ka PDF. La kylli na kita ki MLA PDF na ki paralok, nga phi don kti ka high level, ki ong ngim don kti ïa ka high level. Mano ba don kti high level? Ki dei ki party kita kiba ong ba ngin sa wanrah ïa ka police outpost hadien ba la duh noh san ngut hynriew ngut ki mynsiem ha Mukroh. Dei ne ym dei ne? Ba tieng ïa u poi shaduh shane lashai. Ha por ba ngi dang long MDC mo Bah Bantidur ngim ju salia. Tang shu bakla u pulit Assam shapoh Langpih, 11 baje mynmiet ki la phone ki ong, ai, long ym dei kein ïa ki MDC tymmen de kitu bapli ki ong, phi ngi la dei ka por thiah ym long shuh. Ngi te 11 baje ruh ïa beit mynmiet. Balei ba ngi don ka mynsiem, kam dei ka constituency ka jong ngi. Hynrei ngi don ka mynsiem ban shakri ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kaba la shah ban beiñ haduh katne, ngi leit beit 11, 12 baje mynmiet. Ngim salia. Ban u lai pynpra, pynpia, pynpra ka shnong ka thaw, ban u ïa bun ngut i. Poi ra sha ka thong, poi ra sha ka jingjop. Katba kam te khut ïa ki bru yong nga kiba ju ïa em lang ba nga naduh ki leader kiba heh haduh ki khynroo. To ïa pyrkhat ïa ka mat ïa leh. E ka rai da phi, ong ïa ki. Shu wan u ïa lai u ïoh biang phi, ïoh u ïoh ka chnong ka thaw yong i, kamjooh leh ka constituency baroh kawi, ïoh u ïoh ïa ka jingjop ko em burom. Te da ka pyrdi kini ki bru yong nga hei baroh kiwa ïa em lang, ong ki, u Ma Shem Hok Karot toh u bru u biang. Katba kam te u ïa lai lang i sha u lada me na ka liang yong me kam u candidate yong i, me na beit lang ni. O ka rai shong ha phi. Man ïa rai lang phi nga leh da pdiang o. Katba kam te pynshai phi hini por. Na ka liang yong nga da lai shrup u Ma Shem Hok da e ka jingkyrshan. Bad ki lok ki jor yong nga, ki bru yong nga ki em lang ba nga baroh shi kattu, da ïa em lang ïa ki hini por shrup u Ma Shem Hok Karot. Kat kine ki paidbah kiba wan mynta ka sngi kan long ka khubor kaban rah ïa ka jingkyrmen pat na ka bynta ka election 2023. Ka election tang ar bnai. Ar bnai ngan ïathuh ïa phi, ngi hap ban jied ïa ki nongmihkhmat kiba thymmai. Bad nga ju ïohsngew ïa ki khubor naduh ki por mynshuwa. Bad kata ka khubor nga kwah ban ong ïa phi, ba ngi don mynta ka sngi hangne hapoh shnong Nongbah, nga hap ong ïa kane. Ki ong lada la ïatylli napoh Nongbah hi, khein beit uba mih na Nongbah u la jop beit. Dei ne ym dei ne? Tang ba kaba sngewtynnat pat ngan ïathuh ïa phi ka long ba kiwei kiwei ki shu ong kumne. Ki ong ngin ïaleh kumno pat ban pynpait pynpra beit hapoh Nongbah. Kane ka dei kaei kaei ka sngi kaba ngin ïa rai rangbah, ba ngin pyrkhat na ka bynta ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Nga kwah ban ong ïa phi ba nga ïohsngew ba nangne napoh shnong Nongbah u don u candidate jong ka BJP. Kumba ong utu u rangbah u nongthaw jingrwai mynne, bam ja pulao. Ngi te ngim ju bam ja pulao, ngi bam da ka ja Khasi. Ngi bam da une u khaw ba rep hi hapoh ki hali ki jong ngi. Tang kawei nga kwah ban ong ïa phi, ka la dei ka por ba ki seng riewlum kin synshar hi noh ha kane ka state kaba ïeit ka jong ngi. Ym dei ban ailad ïa kita ki party napoh ri thor. Khamtam nga te nga sngewsih nga syier, shen ong BJP ngan ïathuh ïa phi nga la mareh. Namar nga la ïohi lut, ki khang lut naei ïa kiei kiei kiba ngi dei ban ïoh hok. Kynmaw ba ka BJP ka dei ka party ka bym salia shuh ban pynlong trei ha ki sngi Christmas ruh, phi kynmaw ki snem kiba la leit noh. Kim kheiñ ïa ngi kum ki paid Khristan. Ki kheiñ ïa ngi ba ki dei tang ki state iba rit, ngin leh katba mon. Paidbah husiar ïa kane, namar lashai ynda la hait ka duit, ka long lehnohei ban ïa babe. Dei ne ym dei ne? Ka long lehnohei ban ïa babe. Hynrei kaba kongsan eh bad kaba donkam eh mynta nga ong ïa phi ban pynjop ïa ka party ka jong ngi, ka party riewlum kaba ïeng na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ki bun kiei kiei ngi la leh na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kynmaw dei tang ka party PDF kaba leit shapoh Mukroh hadien ba jia ka jingshah siat ïap jong san ngut ki briew. Bad ngi leit hangtei nga sngewkmen palat ba ki paidbah ki pdiang ïa ngi. Hynrei ki nongïalam jong ka NPP haba ki leit ki pdiang da ka slipar bad ka lamaiong. Kata ka long kaei kaei ngan ïathuh ïa phi ba kane ka dei ka dak ka shin ba kine ki seng riewlum nga ong ïa phi ngi donkam ban synshar. Tang ba tang kawei nga kwah ban ïathuh ïa phi kum ka party kaba ïeng ha ka nongrim ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi, ngim ju compromise na ka bynta ka issue ka jong ngi. U duk u suk, u kup shiliang, u sem shiliang, u dei uba don ryngkat bad ka party kaba ïeit ka jong ngi. Ngim ju kwah ban leh shiliang. Haduh mynta ngi don ha ka sorkar. Nga long minister jong ka rep ka riang, nga long minister jong ka sports. Phi ju ïohsngew ba kin kynthoh ei shaphang ka party PDF? Ym pat don ei ei. Hynrei kane ka party pat kaba ïalam ïa ngi, kata ka dei ka NPP. Baroh ki ong mynta kane ka party kaba don ki high level. Phi ju ïohsngew ba don high level hapoh ka party PDF? Ka high level kane ïathuh ïa phi ka don tang hapoh ka NPP. Dei na kata ka daw kyrmen na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kaba ïeit. Khamtam na ka bynta kane ka Raliang constituency kaba dang dei ka shrah ba nga kynmaw ïa ki por ba mynshuwa ba u Ma Kyrmen Susngi bam kwai ha dwar U Blei u dang dei nangne, nga la ju wan ban ïakynduh hangne shnong jong phi ruh. Nga i shisha u dei u briew na bynta ki kup shiliang, ki sem shiliang. Kumba ngi ïoh biang mynta sa shisien ïa u Bah Ma Shemhok, u Ma Shemhok Garod ruh u ban mih pli na ka bynta u Ma Kyrmen. Katno nga isynei ki paidbah ha tu ka por haba nga wan ban ïakynduh. Katno ka jingjynjar jong ki paidbah, hynrei ki ïoh ban ïashem ban ïakren bad uta u nongmihkhmat. Phi kwah ban jied nongmihkhmat da kito ba hap leit wad shapoh Secretariat? Phi hap ïakren shapoh Secretariat? Nga tharai phi kwah u nongmihkhmat ba phin ïakynduh ha kano kano ka por ba phi donkam.